Dei ne ym dei, ha ki puja hap shad em MLA jong ngi. Phi hap shad. Ngi shane trai da wan MLA phah shad em. Ngi shu kren. Ki dkhar ki phah shad. Ngin tem ba ngi ka tip me hap shad. Kata ruh dei jingshisha. Bad kaba lai, ym dei tang phah shad, me hap ban mane ïa U Blei uba ma ngi ngi mane. Uwei na ki kyrtong u hap ban mane. U dei u Khristan. Tangba tang namar ba la bun paid kita ki khar Hindu, hap riam Hindu, hap shad pyllun pyllun, hap bat itu i jingtheh syep, hap mane ïa tu ka blei ka jong ki. Kata dei kyndon ki jong ki. Lada ma ngi ngi jied ban ong kumta, ban ong 10 snem, 20 snem nangne, ban leit khroh vote ita ki por wi por ar, hap shad, kata ka shong ha ngi. Lada ngi hap ban leit mane noh ïa ki blei jong ki tang ban ïoh vote, kata ka shong ha ngi. Lada ngi hap ban long ki nongtong um, ki nongthoh ding jongno jongno, lada ngi kwah ban long kumta ruh, kata ka shong ha ngi. Hynrei lada ngi kwah ban lait na kita, nga ong ïa phi, haba jied ïa ki nongmihkhmat, peit baroh ar, namar U Blei ngim kwah ban bakla ha ka jingjied jong ngi. Kyntang ïa wai, ka ktien U Blei ka ong, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, peit ïa lai tylli ki bynta. Kaba wei, ngi ong ba jied ïa ki briew kiba stad, bad kita kiba stad ki dei kiba tieng burom ïa U Blei. Peit ha kito ki kyrtong ki jong phi, ki don em don ka jingtieng burom ïa U Blei. Kaba ar, ki ong jied ïa u briew uba ma phi phi lah ban shaniah. Ïa kitab Exodus ka ong jied ïa u briew uba ma phi phi lah ban shaniah. Hato ngi lah ban shaniah ïa ka roi ka par? Hato ngi lah ban shaniah ba un pynïaid bha ïa ka MLA scheme? Hato ngi lah ban shaniah ba un ym tuklar ïa ki kam hima sima? Hato ngi lah ban shaniah ba un ym tuklar ïa ki kam shnong kam thaw, ïoh u byrngem, ïoh u ong ba lada phi lait na ka kti MLA ngan kyrwat da ka kti hima? Hato ngi lah ban shaniah ba un pynïaid bha ïa kine ki pulit ba don burom ki jong ngi, ba kin ym leit rung ha ka ïing jongno jongno ban siat kumba siat ïa u Bah Charis? Namar balei ka jinglong ka jingman jong ka police department ha ka jylla ka jong ngi ka la long kaei kaei kaba pynsngewsih kthang? Ha kine ki ar sngi u pulit u kynnoh tuh ïa u pulit. Kam shym dei kata, u Bah Nyangrai uba la shah kynnoh ba u tuh, u kynnoh tuh ïa kiwei. U pulit u kynnoh ïa uwei u pulit ba u don snam ha ki kti jong ki. Ka image jong ka police department ka la ktah, bad lada kata ka bor kaba dei ban ïada ïa nga bad ïa phi, nangta ka shongsuk shongsngain ki jong phi ka don ha kane ka dur ka dar, hato ngi lah ban shaniah? Bad kaba khadduh ka ong, lada phi jied ïa ki nongmihkhmat, jied ïa ki briew kiba lah ban lait na ka bamsap bampong. Lada ngi la lah ban leh tang kumta, nga ngeit skhem ba ka constituency ki jong phi kan pynmih ïa u rangïasaid, ïa u rangthaw aiñ, ïa u rangsynshar, uban ym dei tang ban kren namta ka bit ka biang jong phi constituency, hynrei ban kren namta ka jylla hi baroh kawei. Duwai ha U Blei, ngi sngewdon bok. Shi rukom ba 27 sngi nyngkong ngi thep vote, 26 ha ngi Khristan ka dei ka sngi U Blei. Ngi don bok pyndonkam bha ïa kato ka 26 tarik, khnang U Blei un plie ïa ki jingmut jingpyrkhat, un ïalam lynti ïa ngi ba ngin jied ïa kita ki briew kiban ïeng, ban ïada, ban pynneh pynsah bad ban kyntiew de ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kiar na kaba ïoh kiad, kiar na kaba kmen ha kato ka jingïoh ïa ki sbai shisien shi bnai ha ka 5 snem. Kiar na ka jingïaleh kmen ïaleh sngewbha, ngin ym pynphuh dor ïa kane ka synshar khadar kaba U Blei u ai ha ngi. Na U Blei, lada ngi pynphuh dor ha kawei ka sngi, U Blei un sa kylli ïa nga ïa phi, phi la leh aïu ïa kato ka synshar khadar kaba ma nga nga la ai ha me u khun bynriew? Hato ngin ong ba ko Blei, ha itu i stem te leh kumno, la kham ïoh ar pek te la kum bakla jied. La ïoh shi pin te leh kumno mo, bakla jied. Pyrkhat bha, ïoh don kata ka por kaba ngi hap ai jingkheiñ, ïoh don kata ka por kaba ma ngi ngi hap ban ai jingkheiñ sha ki khun rit kiba ïeit ki jong ngi. Ïoh ha kawei ka por kumno kumno u MLA jong constituency dei Jait Chaudhary u wan u khun pyrsa jong phi u kylli, mama balei phim shym la ïakhun tyngeh ban ïoh ka ILP ha u snem 2023? Ngin ong kumno? Hato ngim lehraiñ ban ong de leh kumno u ai 10,000 te leh pyrsa te ka sngi, leh kumno bakla. Ka dei ka kabu ksiar ïa ngi. Hato ngin ong ba ka dei ka kabu ksiar ïa ngi ba ngin pynkylla ïa kita ki nongthoh aiñ, hynrei ngi leh kumno ïa kata ka kabu ksiar ngi pynkylla ka kabu bam syiar. Hato ngin ong kumta? Lada ngi jied ban ong kumta ruh ka shong ha nga ha phi, namar balei ka constitution jong ka ri India ka ai mon laitluid ïa ngi ban jied. Hynrei ngin ym pynkylla ïa kane ka bor laitluid ka jong ngi kum ka bor ka ban theh ban khum bad kum ka bor ka ban ïalam bakla ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun. Im slem ka Mawshynrut constituency baroh kawei, im slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Khublei shibun, rai eh daw, jied da ka jingkitkhlieh.